Hello paralok, phi ïa long kumno, phi ïa khlaiñ em baroh? Kumba phi tip ba i Kynjai i la siat ïa i Bah, tang ba u Lam u la kloi ban kdup ïa i Bah bad riew ïa u Lam ar kuli bad u Lam u la kyllon hajuh. Hangta i Bah i ïam bad i kdup ïa u Lam. I Kynjai pat ha kata ka por i ïam bad ki briew jong i Kynjai ki ïalam noh ïa i nangta na jaka. I Bah i ïam bad i phone ambulance wut wut. Ynda ki ambulance ki la poi, ki la rah wut wut ïa u Lam sha hospital. Bad i Bah i shu duwai beit ha hospital namar u Lam um pat kyndit. Wan ka kmie u Lam bad i Saphi, i Bah i batai lut kaei kaba jia. Hangta ka kmie u Lam bad i Saphi ka la dom bad bitar ïa ka Kynjai bad ka la ong ïa ki pulit ban wad bad kem ïa ka Kynjai. Ki pulit ki la ïoh ban kem ïa ka Kynjai bad ka la shah set ha jel. Ha hospital pat u Lam u la kyndit bad ka i Bah ka ïam. U Lam u ong, wat ïam seh ba ïeit, katba ka jingïeit jong phi ka dang don ryngkat bad nga, ngam lei lei. Ka kmie u Lam ka kdup ïa u Lam bad ka ong, jem noh khun, la jan dei ka por ïathoh jong phi seh arngut. Hadien shi bnai u Lam u la koit. Katba u dang shongkai u kynmaw ki por ba u ïaid bad i Kyntiew, kumno i Kyntiew i leh dukhi ïa u, u rymmuiñ marwei marwei. Kumta wan i hynmen jong u Lam, i Saphi, i ong, balei hap phi rkhie marwei marwei? Ïathuh lang seh. U Lam u ong, em phi kong, nga kynmaw ki por mynshuwa, por ba nga dang ïaid bad i Kyntiew ba i dom ïa nga. I Saphi i ong, to batai lang kein. U Lam u ong, nga kynmaw ba nga leit kynduh ïa i da kjat, ma i pat i wan kynduh ïa nga da kali barem barem. Nga lehraiñ te phi kong, bad i Kyntiew i leh style bha. Nga pat em kong, nga leit da slipper jari, ki jaiñ ruh ba la bit rong. I Kyntiew i dom ïa nga namar ba nga leit jaiñ jaiñ. I Saphi i rkhie haba ithuh khana u Lam. I ong, nangta pat. U Lam u ong, te ha kawei ka sngi katba nga dang ñiad rong, wan i Kyntiew ha jaka bylla. I ong ïa nga, Lam, to leit sha ïing ba khot i mei. Nga pat ngam treh leit, nga ong, ngan sa wan ynda la dep bylla. Shi taïew i kham phone ïa nga ba dukhi bha i Kyntiew bad i long briew ba tipsngi bad khuid mynsiem bha kong. Kumta i Saphi i ong, to lem, leit thied jaiñ noh ïa phi, ngam pat ju ïoh leit jingleit bad phi. U Lam u ong, to. Kumta i Saphi i ïalam ïa u Lam ha kawei ka dukan ba heh bha ha sor. I pynthied ki jaiñ barem barem ïa u Lam. U Lam u rkhie bad u ong, ani kong, phi thied iwei t-shirt 3000, nga mynshuwa nga bylla baroh shi taïew ban ïoh 3000. U Lam u ong, best mo ka life men 600. U Lam u klet ba ma u ruh u dei khun 600. Kumta i Saphi i ong, nai kren ak hep ba phah i mei ban thied ki jaiñ barem barem ïa phi, namar phi dei khun shynrang marwei. U Lam u ong, ngi don katno ngut ko shipara? I Saphi i ong, ngi don lai ngut. Iwei i kong ba la ïoh lok shabar ba kyrteng i Jane, nga bad phi ba don shane. U Lam u ong, o, nga kwah ithuh ïa ita i hynmen ba heh duh. I Saphi i ong, in sa wan, namar i mei ruh dang shu batai shaphang phi, i la kwah ban kdup ïa phi lei hep. Te kumta i Saphi i la pynithuh lut ïa baroh ki paralok kynthei jong i ïa u Lam. Ki paralok jong i Saphi ki skuiñ lut ïa u Lam namar ba u handsome bad u long briew ba bha bad ba khuid mynsiem. Kumta kawei na kita paralok jong i Saphi kaba kyrteng ka Ai Jingkmen, ka Ai Jingkmen ka ong i Saphi, ei, ïalam kai noh ïa u Lam. I Saphi i ong, nai, leit bad pha seh, u hep stang lano, poi club man ka sngi. I Saphi i rkhie marwei marwei. Kumta ka Ai Jingkmen ka ong, te teng teng ban fresh ruh, jong seh. Kumta i Saphi bad u Lam ki ïaleit kai bad i Ai Jingkmen bad sa ita iwei i paralok iba kyrteng i Sara. Ynda la poi ha club, ai i Sara ïa u Lam, shim da kane Lam. U Lam u dih kata ka beer bad u shad u Lam, baroh ki ïa peit lut. I Saphi i rkhie haba ïohi ba u para jong u kmen. Kumta u Lam u shad bad i Ai Jingkmen hangta ha club. Ynda la step ka bneng, tip i Iba ba u Lam u la wan klop. Bad shad kumta, i call ïa u Lam bad i tim ïa u Lam. U Lam u ong, nga khlem shad khlem akor te ba ïeit. Nga shu shad beit kumto. Iba i ong, shad beit kumto ken, naduh mynta sngi nga bad phi ngim dei ei shuh ma. Bye. Sa im suk, Iba i la dom bad buh ka call. Kumta u Lam u la tieng bad u la leit mareh wut wut sha ïing Iba. Ynda u la poi, ka Iba kam kren ïa u Lam. U Lam u ong, map sa ba ïeit, phi tip em, ïoh kynsan kynsan ka spah te mano hi bym khleh bieit. Kumta ka Iba ka rkhie ïa u Lam bad ka ong, bieit bym ju isynei hi re ïa nga. Leit sha club, leit shad bad kynthei ba kumno ba kumno. Kumta u Lam u ïohi ba Iba i ïam, u pan map, u ong, map ba ïeit, ngam don ka jingmut kaba sniew ei ei ban leh. Map lada phi la mong ki jingleh nga. Nga kular ïa phi, ngan ym leit shuh bad ngan ym leh kiei kiei ki kam ban pynsngewsih ïa phi. Kumta Iba i kdup ïa u Lam. Te ha kawei ka sngi, katba ka kmie ka dang mut leit jingleit, ka khot ïa u Lam. Lam, Lam, wan khun khyndiat. Kumta u Lam u leit bad u ong, phi donkam ei? Ka kmie u Lam ka ai pisa ïa u Lam shibun bha. Shim khun, buh kane, ïoh phi donkam thied ei ei la jong. U Lam u shim bad u ong, la bun palat mei kane. Ka kmie u Lam ka ong, nga don tang uwei khun shynrang, ngan ai lut katba nga don. Kumta u Lam u rkhie bad u leit noh sha kamra la jong. Wan i Saphi ha kamra u Lam. I Saphi i peit Instagram bad u Lam u kylli, phi peit aïu kong? I Saphi i ong, nga peit Instagram. U Lam u ong, kaei kata? I Saphi i batai lut, i ong, da leh kane pawnam bha hep. Phi hap shad reels, hap upload dur, phin sa ïoh pisa. U Lam u ong, shisha seh? I Saphi i ong, hooid ken hep. Kumta u Lam u ong, plie lang ïa nga ruh. Nga ruh ngan upload reels noh. Kumta i Saphi i plie account ha Instagram ïa u Lam. Katba i Saphi i dang bun kam phone bad samla la jong, u Lam u la pyrshang ban shad reels. Kumta katba u dang pyrshang ban shad, ïohi i Iba ba ïap ler hajuh ïa u Lam. Im nang ban leh ei shuh, i la shu peit bad shu rkhie ïap ler ïa u Lam. Kumta u Lam u dom ïa i Iba ba i rkhie. U ong, phi rkhie beiñ ïa nga ba ïeit. U Lam u dom bad um kren ïa i Iba. I Iba pat i pan map, map phi ba ïeit, nga kham rkhie beiñ ïa phi. Phi leh aïu kumto? U Lam u ong, nga leh Instagram, nga mut shad reels. Ïap ler biang ka Iba. U Lam u mut ban mih na kamra namar ba i Iba i rkhie beiñ ïa u. Kumta i Iba i bat ka kti u Lam bad i kdup. Bad u Lam u jah noh ka jingdom. U Lam u ong, phi te ba ïeit, jait phi tip ka jinglong nga, phi leh nang ba dei ba ïeit. I Iba i ong, da phi dom katno katno ruh, syn kdup nga te la jah te ba ïeit. Te kumta wanrah sha i Saphi ïa i Iba bad u Lam. U Lam u kylli, phi leh Instagram ba ïeit? I Iba i ong, hooid. Kumta u Lam u ong, pyni, pyni jong phi, phi don katno ngut ki followers? U Lam mar syn peit, u ong, ani, haduh 60,000 phi don follower. I Iba i ong, hooid ken ba ïeit. U Lam peit ki dur i Iba ba pyllait ha Instagram, u ong, ani, ani ka phong jai, nga ïohi lut hi ki briew baroh. Kumta rkhie i Iba bad i Saphi. U Lam u ong, follow ken ba ïeit ïa nga. I Iba i follow ïa u Lam. U Lam pat ong follow back. Dom i Iba ïa u Lam. Kumta i Saphi i ïap ler bad u Lam u ong, ki celebrity kim ju follow back re. I Iba i ong, bieit, tang iwei follower la dei celebrity. U Lam u ong, hooid ken. I ong, kong, kiba don tang 5,000 follower ruh ki la ak te. Nga sdang ak lypa nga ken mynta. Kumta u shim ka phone i Saphi bad u follow hi ïa la jong. I Saphi bad i Iba ki shu ïa rkhie, shu ïap ler, kim nang leh ei shuh. Te hadien ar sngi wan ïalam samla i Saphi sha ïing ban pynithuh ïa u Lam bad i kmie. Uta u samla uba kyrteng u Shai. Katba ki dang shongkai, wan u Lam bad i Saphi i pynithuh ïa u Shai. I ong, ine ken para nga, i Lam. Kumta ki la ïakhublei kti bad u Lam u la shongkai lang bad ki. Te u Lam u bun kam peit phone Instagram namar um ju leh Instagram. U dang shu leh u sngewbang bha bad ka kmie u Lam ka ong, kren kynkhun ïa i Shai. U Lam u ong, phi la dep pule haduh klas aïu? U Shai u ong, nga la dep degree. U Lam u ong, phi la lait matric ne em? Hangta rkhie ka kmie u Lam bad i Saphi, Shai, nai dom para nga ba comedy bha. Kumta katba ki dang shongkai la dei ka por dih dawai ïa u Lam. Bad u Lam u ong, dang shongkai phi mo? Shai, ngan leit dih dawai noh nga. Shai u ong ïa i Saphi, para phi comedy i khuid mynsiem bha mo Saphi. Kumta u Lam bad i Ba ki ïaieit bha bad ym don kiei kiei ruh kaba pynthut ïa ki. Te ha kawei ka sngi kawei ka briew ka bym tip kyrteng kaba dang samla ka leit ban kynduh ïa i Kynjai ha jia bad ka ong ba u Lam u la leh Instagram. I Kynjai i rkhie bad i ong, ei skuiñ man ba ïeit nga. Kynjai i ong ïa kata ka briew, ki khun nga ki khlaiñ em? Kata ka briew ka ong, hooid ki khlaiñ. I Kynjai i ong, nga don ka plan kumno ba u Lam un wan phai hi sha nga. Phai shu leh u wut ïa nga ban pyllait ïa nga nangne na jaka. Kata ka briew ka ong, hooid Kynjai, ngan ïaleh tang ba ngam pat lah. Ka Kynjai ka ong, haba don ka pisa lah beit, buh ka pisa 5-5 klur ïa uwei u briew. Kata ka briew ka ong, hooid Kynjai. I Kynjai i ong, shisien ba don ka spah lah beit, tang ba da kynmaw ba phin ri sumar bha ïa ki khun nga bad khun jong u Lam mo. Kata ka briew ka ong, hooid Kynjai, bad ka la leit noh. Kaei paralok kata ka plan jong ka Kynjai? Balei kam ïeit shuh ïa u Lam? Mano kata ka khynnah samla kaba ïaleh ban pyllait wut wut ïa ka Kynjai na jail? Sa ïa comments bad nang ïoh ka met ba koit ba khiah. Bad sa ïa subscribe ban poi kloi noh 5K subscriber mo.